Kakam hakabede baka dinyo stiker ki kali kamai kanang kelan syu haba menta ka sengin nak kaliang jong presiden jong ka East Coast Hills Local Taxi Owner Association ba wanan bak jerua oleh tu ba amde tang 10,000 ba kini ki kali kamai kan permit kiyo hanai ladan ki kenhun ki biatu aka polis department ba kani ka stiker dan ki basi hadu hadu arfasan hajar. Habis akan bagi nak khabar mata kasih Port Shillong Press Club ubah jerwa ulaong mana kalian jong seng kanam syak satya ya ubah dispasing ni bani rakyat kita kisaki khmat jong ki pulit pada ko juga poru labu ke jengkeli ki pulit balai bah bala phla kita ki kenhun badan ki bayo ekskar hadu arfo bar apsan hajar beli kim kem no ahang tong tohi ndai ki dakwa ya ubah dispasing ni bonwan rakyat kisaki khang mana khamsha syu kan ni ke jengkelan jong ni ke kam to ki ngap ya ke jing tu jong ni unungilam ke seng ki taksi Police Department kaptam ka USP buram-buram jadi ba kumno giveaway kita kata kadai ke ba nakaliang jadi hi kum keseng yang persa highway day ba kane ka jingle jong Police Department ban penkanyi kenon an da ka ba kawan ra yo ba dispasing rani hadu siningkong ya kita kinas dan nakaliang ka jongi ni ong bet ni kentu ba advisor jongi unam let ba dalai ru nam dai ngin khang nang leng ding kasang ba dai ban dai kata ka dai ka ngi kran sai hang ne ba ngi khang ba dai ban dai ban ai ki sakhi nama ba benden kasngi ka jingdon ding ti kibre hang to yule se ba dispal ara lam ki sakhi ba mut ban ai ne da ka jingdon lang ding ti kibre bam dai pa ki pulit masan phlang tu ka ik ban janam ta ka jingim jong wada bai sar jungi mano man kit clear dem dai kata ka dai ka ba naklem jungi ru mantang long ba ngi so sun ai lo jong dukhot ba manta kalong kajigim juga kalong kasir hakalik kawan namar ngimla bantip ba kitigi bre bidigi namar tim degi plet ro haba kitigi kiri pa ba kumulong mangi te kidan mentalang man ha kata kajing hajar ti le se kadan ai senda kalong transparansi ne te ba ngikentu sa sisin ba ka police department hi kam dan kam shu ye kita ki witness ki ba disparsing rani undi ai rani di ra simande kalai ban kem no shwai ti ki bre ki ba le dan menta menen hantu da ka ba maki gila kubur ya kata ka arpo berap sanaja kata ka dei ka bana klem dingim keseng ni kentujur ya ki bor ki ba dei khmi ba ki di benle ka ya ka badan kam om ba pinchu no siliang ka tarjo kata ka dei ka ba ngi wan hang ne ban pensai ya kata ba khamtam ka dei ka ba snolungo kolong ba dispasing ni umsem na di bo wat RTI tang nam tak police department ndre bile la di bro te ndre balite kata ka police department pade manta halor bakal ayo sngo bakadon kita ki bro khan bat kum ba pila tip sai ba mula kila dep sis lu lai tli kali te la de ban kali ne gitu ki ba ki kali ba pila dep sis kali ne ti trai ne ki nong nya ki ba pila dep sis banang no pio ni stikar uai ba DAP ba hador kan no la de dem dei ta beli ndak kwa su bonora te sakhi bo kamu kadang kajing temu sendat nak menta kajing im jong ba dispasing dan ru ngim la bantip ba khadu kentang yawai nak leng jong im keseng lada ke police department menta barka le pa barka ko hok njulong lanu noru ngin phla menta hang ne ba ngiru ni sim ni tok stickers ha ka do sis pa san pho tung ka ko wei claim receipt atau tu pisah le jai lada police sim khamslam ki barka fine san what was sometimes ma thok shy ba kitu kiseng senjuk kidai ki seng ki ba mut ban lek ai ga jing kersan ban yada ya ki police department henry snow don bok pada ba makiru hadin da ka jing thir ke bala bun kanta hang te ha po sp ki phlahi makiru ba ki ong ba hot ya ka stiker kam dei tang 10,000 ndai arpro arsan hajar te manta ka jing kli ka jongi manta police department balai ba kam kem nok menen pada ya gitu ki breu balai banda kwa banwara sakhi ba dispasing rani hadu siningkong hagjing sisa ka kham koridor ka witness first party ban ya ka witness third party ba dispar rui ka witness kalau long third party ndri menen ka singi gitu ki breu badan hong to kila phla te beli film kem nok te ngi dawa ya ka sarkar khamtam police department baki de ben kem ni ki breu ki bayadan bentalang menen ka singi ha ka jikhat hajar ba dispar namar ba maki hiru kila de phla ba ki ndai tang 10,000 ka de arpo bar arsan hajar ka wek stikas te kila de ban to ket yaki kem yaki
ba nae phitit uai utam nong de bat nae kami kata ka arpo option aja bat habjo kapor gino kibre kibale top lada ka fix dika kaya lada ka songdor tang sistem karo kairan kate kasiklor dem dei ta kajingong jong ba rani ka pausai ba maki kila kubur ya kata nakitik senjuk ibeda menta hang menen ba kajing kali menta kolong ba kumno kini senjuk ye dan menta kajing ikran namar haba fiso ko aseno pidei ban kadimlong confidential tang hapdang nong sak khot hajar baki tu kinong khot hajar henry ka basol ngo apa menen kasni kolong ba kumno kini ki wei ki kenbon ki dan menta bat mano ba khot yaki khamtam maki ki on registered organization ke on registered organization kalau long ba kelak pen kain lupai kendon an kumno ki dan menta bat ke police department kata kadai ka mengin hambu ha jingkli ba kumno ki dan menta bat ke police department lada ni ki bala registered ngimedon menta bat ngimdon jingtip irum bat kata ka jing samon ya ka ya ba despar kumno kini ki tip te kata